Sa simpat na kani kapor, na don man samat pi ka kubor, na ka kting jong play, na ka sti jong apsal pol, sakin ng Galatia, kan no manikong kat khot ka ban riu pa nyo. Bagi tin ki bong kumne. Na skol ngo ba pila kan rian ocean, kata nau ta bala khot yipi. Ha ka jinge e Chris, shaka way pat ka gospel. Ka bomlong ka way pat ka gospel. Henry, tang ba don ki ba pen kusla yipi. Par ki ba kwa ban pen kelas niyo ya ka gospel of Christ. Halo kani ka benta na kwa ban wanra yaki lightly ki jingili. Ka baniko yano Paul Ukraine ya kini ki kiten. Kabar balay Ukraine ya kini ki kiten. Bat ka balay Kaei ka gospel. Haswa jongata kum ka jinglam prang. Ka Galatia kam day ka shnong. Henry ka day ka ri. Tang bahaka kidan southly kishnong ki bukongsan ki Paul uyo banseng balang hangto. Kebanegong ka Antioch jong ka Pisidia, kabar ka Iconium, kabalay ka Lystra, perkabasaw ka Derby. La antaru Paul utho ay kani ki city, ha ka snam ka basan pusaw, lane san pusan hadin ukres. Bar utho ay kani ki city, na Korin, Makedonia, ha ka jingla ilam ka balay ka jongo. Upol utho ya kani ki city ka daw ka long ba don ki Christian Jew ki ba hikai ya ki Christian Gentile ba ki don kam ban buat ya ki hukum ban kongo kum juro ban out share kum bala ki Jew lada ki kwa ban yo jing banem ka jingli ka baningkong yano Paul Ukraine ye kini kiten nga smulngo ba pila kendria nation kata na utabala khot ipi ha ka jing ay Chris shaka way par ka gospel ka bomlong ka way par ka gospel ya kini kiten Paul Ukraine ya ki Christian Gentile ki balong maki ki ba pidang nangkong ye ka kiten ye ka kubor ye ka gospel ka basisha na u apsal Paul shapang ka kubor jing ka jing ai ka jong Jesus Christ ka Paul uyo banya sam haki barhaba ki wan shi ka jingkla ka bomot ki wan lengba kata ka kiten pala bet pala sam da apsal Paul Henry ka jerang khat hakane ka benta baki Christian Jew ki yo ban penrung ye ka ji kai ka jungki ye ki kendon ye ki hukum baki don kam ban but ya ki hukum baru ban or share kumbalong ki Jew kenang pakila panyo ye ka jing panam kini ki Jew kimlan ya ka jingai ha u Jesus Christ Henry ki ainia ki om batang ka jingai kampat beng setia don kam ru ban le ban buat ki hukum ban or share kenang pakalong ka ba janai te balai Paul u krani ni kiten ha kani ka benta u Paul krani ye kini kiten ha kani ka benta kalong namar ba kine ki Christian Gentile ki bala pedang ye ka kiten ye ka khubor ba ye ka gospel ka basisha na of Paul ki kendriano ki no pat kilit pai ban sngo kum ba ka de ka ba byang ka ba bha na ka ji kai ka jang ki jiu u Paul habu kren ha ka ne ki city ukren ka jimbitar ukren ka JSUCC kumangi hakiwe kiwe ki city ki jong Paul u Paul barabor ai kublai ukren ka jingye u duai nam ta ka jungki u sukmen nam ta ka jungki Henry ha ka ne city phinom lam bo Paul ukren ka no kentien jong ka jingye da ka no ka jing ai kublai kumbulai hakiwe ki city hari ukren ka jing susi nam ta ka jungki kalong hagwe kom ko Ukraine hakitin ko khamkhor ban kiwe pat ki para Christian hagwe ki sti ko tho ka daw kalong namar ba skosi bakila kloy ban kendriano ban ino na kai ki baki kala yo bat na kai ki baki kala yo sngo sha kete ki jing kai jing ki jo ka balong tangkum ka jing te amrao ka jing khom jing te yaki bakenam lai loy Tiga ka gospel pade ka gospel ha ka jika ka jo apsupol ka de kata ka khubor baba ka jong jiap ka jong Jesus Christ na ka benta ki brio
namar baki brio paro kilong gi bapop hakmat ka jong blai omdan weru laujiu nela ujentel paro kilong kumju akmat jong blai kabamut ba ada ublai utho tarjur ye ka jinglong jungi ki brio paro usyam ba baro ngila fet baro ngi sya ha ka jing pendam adangi persangkat ba persang ruban but ki hukum ki law ba peru fer jong blai nginom la ban penkesan ru da ka hukum bangalong baba ngalong bajanai ngalong uba hok da kata ka hukum da ka kendon hakmat jong blai nginom la baro ngila penkan ni hukum jong blai nata ka daw ka jing penkan ka hukum kawan ra ke kawan ra ya ka jing pendam kawan ra ka jing penkesan kawan ra ka jing job dan nata ka daw ka hukum ka syupeni ka syukudo shlong tangkum ka nongilam sya u kris kalong tangkum ka nong hikai Henry Camden War ban panem ka gospel hafsul pol kedi kubor babo Jesus Christ ula wan nam tabani yam namar ki jongi bangimla daladihi banlong bahok balong bajanai hakmat ka jong blai da ka jingla ka jongi namar ada ka hok ka jongi do blai pe ingi bangilong ke bahok da ka jingla jongi o ngala belak kumta ngala belak kumne do blai unyoy ngab bahok to mut ba afsul kan na bersai nada ka hok kalong da ka hukum da kata ka hukum ka bagi jiu ki buat ka hukum siapa hukum buat ki hukum bagi at bagi perung susu ada ka hok kalong da kata ka kendon ka hukum ada ngirung ibu da ka hukum hau blai balong bahok ngahap balak kum di kamtai kemut ba u kris u yap la nai kam na jimut ka jiap kris halo ka ding pana ada ngilai dalade kemut ni kentai no kan ya u kris nak ta daw Jesus Christ one shepherd bangimla nomdon weru bok emdon kumong absapot lapan kesan ngi la nyowingi dan declare ngi kum ki bomdan kepap lada ngi how Jesus Christ kata ada gospel ha begini ki Kristen jintil ki yo pedang ada gospel pol susi ki persang pat ban lek sya ke gospel ka bomlong ke gospel ka shisha ka baki jiu ki asam hapre jati na kata daw upol open power ke JSUCC bat ni kemaru hakikintin ki jong jisu ha ka gospel ki jong uyanes kalmang ka ba hindrio bat ka khot ka ba andripu pra bat andripunyo kat ka ban rio punyo de popra ka ongkum ne nama kata jisu lakli ya kita ki khat arngot phiru phim ya man em ban leino anda kumta Simon Petros ule thu ho ko try de hano pat nin ye lai me don ki kitien ka jing em bam jikot ka ban rup khundai bat ngi langai bat ngi tip scam và me long uta Chris ukun jong ublai ubem kini de gintien ki bu jisu bu e ka jingli ya la ki sanran kumba ka ja dona plan jinki ki bala ino ki bala leino ki bum tresu wan buat ya jisu bu ka jingli nam ta ka jinki ba hato kiru ki mon em banya leino u Petros wang yanopat hanopat ngin yelai na ba me don ka kitien jong jing em bom jikot na ta ka daw ni bu e ka jing ai but melong khon jong ble be how jisu ka don ka kitien jong jing em bom jikot but ka lenti ban yo e ka jing bom jikot ru ban rung shabnai kam de da ka jing la ka jong a jong pi kam de da ka jing la hi ka jong a jong pi ada ka de da ka jing la hi ka jong a jong pi dan penlong yau beri bas ngosarong kan dan ka jing ngosarong baka de ka jing la ka jong ada kenma ko wai kam de da ka jing la ka jongi ka de be tang da ka jing ai ka jong jisu bu jisu la yam nam tai pop jongi ubule la penim ngi ula map ngi walam pa ngi sya ka jing dai bat sai sin pat na ka de ka jing long kabala do not ka relationship kabala do not namar ka pop ka penyakla
na ta daw u jisu hau ka don ka jing im chukot ulong galenti ka jisha bat ka jing im don laki be pat galenti don ka gospel ka basisha light na ka ne gospel u jisu u yap nam ta ki pop ka jangi ulong galenti na ka ta jangi ban lek shablai ban yo ai ka jing im bang chut ka kham sutnat kalong u la yap na kam ta ki pop ka jangi haji sha barong ha ban sha ha ka ji pram henry nama ka jing ye palat ka bakra bu jangu ula sha na kam ta jangi hatu phimon ban kriya no na ka jing ke ba pi so shma gospel ko shisha ka bade kene dan sibun ki kirsan ki ba smotu bakla ki ba yo mat ki we pat ki gospel ki bomlong ki gospel ka bomlong ki gospel ka ba shisha ka bolong tangkum gaji te amrao ka penchep ting pesmi ki ka bom an sim ki ka ba pendu jingkerman ki namar balai kishen ya hala ka jong ka jing sngo hala ka jong ka jing la bangade ban la balam ta la rakim la bawan ka jing tu unsem ka jing here but ka jing suntu inoru wan ka jing ai ne wat ai kan long kum ta kan mau ngi long ki nong job la ngi don ka jing ai how Jesus Christ ka jing ai kumot ka jing shene alot ka jopi baro how Jesus ula de bla nang ta ka jing ke ngi don kam ka long tang bangin shu pedang accept ya ka ai bula la ta ka jing songo ka bakra ba nang ta ngin impat da ka jing ai ka bayam kumba tinjum blai ka kaung u bahok un im da ka jing ai wa habang ngi la pedang Jesus Christ ngi la nge yo ngi la yo kata ka hok leng ba jung u om bangi yo hi mengi ngi la hi mengi leng ba jung u te ngin im paru da ka jing ai namar ka jing ai ka ba klem ka jing la kalong ka ba ya ong u jacob ka jing ai klem ka jing la kalong ka ba ya kumno ngin la namar bangi nge ha u Jesus Christ namar bangi nge ya gospel ka basisha ka harap ingir bangin em ya ka jing em ka ba ka jing go bede bat kaman ka jong play to ai bangi na skam bangi nom ken ria na ka e ka bangi osngo no Jesus Christ lang ba asal po ba how Jesus baro ki pop ki jangi ulakin kata ga dei gospel ka basisha ulama ta ka jangi kan tan kam galong ta bangin chu sungu ba pedang yo ha ka don hoi katakan pun lo yang om ka bangi bu kondon ka ma ka jong play to bleng ku nam ta janga jong pilang baro nam ta ka buram ka jong